kane ka Ïukharist bakhuid, to ngin duwai na ka bynta Kong Selina Jala Karbi, na ka bynta ka jingkoit jingkhiah, duwai na ka bynta ka mynsiem jong i Herbert Kyndait bad da Dibok John Marbaniang, duwai na ka bynta Selin Mukim bad Phila Kyndie Mukim, na ka bynta ka jingkoit jingkhiah jong ki. Hymn number 103. 103. Haleluia, haleluia, Jisu Khrist u la mihpat. Haleluia, haleluia, Jisu Khrist u la mihpat. Jisu u long U Trai Kynrad, sim ka pyrthei. Haleluia, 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 Jisu Khrist u la mihpat. Haleluia, haleluia, Jisu Khrist u la mihpat. To ngin sngewnguh ïa U Trai na ka bynta ka jingai ka jingkyrkhu ka jong u, ba ngin long ki khun kiba jen bad U Trai. Ngin nang kyrpad ïa u ba un nang pynshlei ïa ngi baroh da ka bor jong kane ka Ïukharist bakhuid. Ngin duwai na ka bynta kiba pang kiba shitom, na ka bynta kiba don hapdeng ka jingjynjar ka jingsngewsih. Ha ka kyrteng U Kpa, bad U Khun, bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ka jingaiei jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist, bad ka jingïeit jong U Blei, lem bad ka jingïasyllok jong U Mynsiem Bakhuid, kin don ryngkat bad phi baroh. Ryngkat bad phi ruh. Ko hynmen ko para, katba ngi dang ïohsngew bad ngi puson shaphang ka ktien U Trai mynta ka sngi, khamtam eh shaphang ka jingkhot jong ngi ban long ki langbrot ba kohnguh ba shahshkor ïa U Trai. Haduh katno ngi long ki langbrot? Haduh katno ngi long kiba kloi ban ïaid ryngkat bad U Trai Jisu, u long u nongap langbrot? Bunsien ngi long ki langbrot ba la tam sneng. Ngi la ngop ha ka pop, ngi la pynsngewsih ïa U Trai. To ngin sangeh shipor ban pan map ïa ki por baroh ngi la klet ïa U Trai, ïa ki por ba ngi la kohnguh ïa ka pop bad ka jingsngewbha jong ka pyrthei. Ko Trai Jisu, sait khuid ïa ngi da ka snam ba kordor ka jong me na ki pop baroh kiba ngi la leh. Nga pala ha U Blei ba don bor baroh, bad ha phi ko hynmen ko para, ba nga leh pop shibun eh, da ki jingpyrkhat, da ki ktien, da ki kam, da ki jingleh klet, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat bakhraw eh jong nga. Namar kata nga kyrpad ïa ka Maria bakhuid, kaba ïaishah katei sotti, ïa ki angel bad ki riewkhuid, bad ïa phi ko hynmen ko para, ban duwai na ka bynta jong nga ha U Trai U Blei jong ngi. U Blei ba don bor baroh un isynei ïa ngi, bad ynda la map ïa ki pop jong ngi, un ïalam ïa ngi sha ka jingim bymjukut. Amen. Ko Trai to isynei, ko Ko Trai to isynei, ko Trai to isynei, ko Trai to isynei, ko Khrist to isynei, ko Khrist to isynei, ko Khrist to isynei. Ko Khrist to isynei, ko Trai to isynei, ko Trai to isynei, ko Trai to isynei, ko Trai to isynei. Burom U Blei shajrong bad ha khyndew jingsuk, ha ki bynriew baroh, ba don ka mon babha. Ïa me ngan ban mane, ïa ka burom bad ngi sngew ïa me. Ko Trai ko Blei shibleng, ko Pa donbor baroh, ko Khun Bablei U Kpa, ko Trai U Jisu Khrist, ko Khun Langbrot U Blei ba kit ki pop pyrthei, ko pdiang ka jingkit bad ko sngewsynei ïa ngi. Dei tang ma me bakhuid, dei tang ma me U Trai, uwei ba ha khlieh tam, ma me ko Jisu Khrist. Ma me ba ïaïong Blei ha jingïalam kawei, bad U Mynsiem Bakhuid ha ka burom U Kpa. Amen. To ngin ïa duwai. Ngi duwai na ka bynta ki jingthmu jong ngi baroh, ba U Trai un pynlong ïa ngi kiba khuid, kiba janai, ki langbrot kiba shahshkor ïa u barabor, ba ïaid ryngkat bad u. Duwai na ka bynta ka pyrthei baroh kawei, na ka bynta ka Russia bad Ukraine, ba kan don ka jingsuk ka jingïatylli, jingsangeh ïa ka thma. Ko Pa uba ha bneng, ai ba ka jingshlur U Khrist U Nongsharai jong ngi kan ai ha ngi ka jingkyllain ba thymmai, bad kan ïalam ïa ngi ha ka lynti ba khim jong kane ka jingim haduh ban da poi sha bneng. Hangta haba u im bad u synshar ryngkat bad me bad U Mynsiem Bakhuid, uwei U Blei junom la junom. Amen. Ka jingpule na Ki Kam jong ki Apostol. Ka lynnong 13, ka dkhot 14. 42 haduh 52. Na Perga ki la leit bad ki la poi ha Antiok kaba ha Pisidia. Bad ha ka sngi Sabbath ki la rung ha ka synagog bad ki la shong. Ynda la wai kata ka jingïalang, la bud ïa u Paulus bad u Barnabas da bun ki Jiw bad bun ki Jentil kiba la kylla sha ka niam Jiw. Ki apostol ki la kren ha ki bad ki la pynshlur ïa ki ban im barabor ha ka jingaiei U Blei. Ha ka sngi Sabbath kaba bud, La jan baroh shi shnong ki la wan ban sngap ïa ka ktien U Blei. Haba ki Jiw ki la ïohi ïa ki paidbah, ki la dap da ka jingpihuiñ. Ki la kren pyrshah ïa kata kaba u Paulus u la ong, bad ki la kren beiñ ïa u. Hynrei u Paulus bad u Barnabas ki la kren kham shlur shuh shuh, la donkam ban ïalap nyngkong ha phi ïa ka ktien U Blei. Hynrei namar ba phi kyntait ïa ka, bad kumta phim dawa shuh ïa ka jingim bymjukut, ngin ïehnoh noh ïa phi bad ngin leit sha ki Jentil. Naba kane ka long ka hukum ba U Trai u la ai ha ngi: Nga la buh ïa phi ban long ka jingshai ïa ki Jentil, ban long ka lynti jingpynim ïa ka pyrthei baroh kawei. Haba ki Jentil ki la ïohsngew ïa kane, ki la sngewbha bad ki la ïaroh ïa ka khubor U Trai. Bad kito ïa kiba la jied na ka bynta ka jingim bymjukut ki la ngeit. Ka ktien U Trai ka la phriang kylleng kata ka thaiñ. Hynrei ki Jiw ki la kynshoit ïa ki riew rangbah jong kata ka nongbah bad ïa ki kynthei riewblei bakhraw batri. Ki la pynkhih ban leh beiñ ïa u Paulus bad u Barnabas, bad ki la beh noh ïa ki na ka thaiñ jong ki. Ki apostol ki la kynther ïa u khyndew na ki kjat jong ki pyrshah ïa ki, bad nangta ki la leit sha ka Ikonium. Bad ki synran ki la dap da ka jingkmen bad da U Mynsiem Bakhuid. Ka ktien U Trai. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Duwai ka Salm 100, nombar 796. Jingtut wan sha U Trai, wai ki jingduwai ba pynsngewkmen. Phi sa ïa U Trai ko bynriew, shakri ïa U Trai da jingkmen. Sha u to ïa wan ba duwai kmen. Haleluia, haleluia, haleluia. To tip ba U Trai u long Blei, ïa ngi u la thaw im ha u. Ngi dei ki langbrot ki jong u. Ïeng jot wan sha U Trai, wai ki jingduwai ba pynsngewkmen. To leit ban ainguh ban aidem, sha ïing jong U Trai to wan ruh. Ïa u to ainguh to kyrkhu. Haleluia, haleluia, haleluia. Shisha u Kynrad uba sbun, pateng la pateng kin ïaineh, jingngeit bad jingpha u Kynrad. Ïeng jot wan sha U Trai, wai ki jingduwai ba pynsngewkmen. Burom ha U Kpa ba don bor, U Khun Jisu Khrist Nongpynim, kumjuh U Mynsiem Nongpyntngen. Haleluia, haleluia, haleluia. Ka jingpule kaba ar, ka jingpule na ka kitab Jingpynpaw, ka lynnong kaba 7, ka dkhot 9, nangta 14 haduh 17. Hadien kane nga la ïohi ha khmat jong nga u paidbah byllién, ïa uba ym don mano mano ba lah ban ñiew na ki jaitbynriew bad ki jaitbynriew baroh, na ki paidbynriew bad ki ktien ki thylliej baroh, ki la ïeng ha khmat da ka khet bad u Khun langbrot. Ki phong da ki jaiñ jynsur kiba lieh, bad ki bat ki sla tlai ha la ki kti. Nga la jubab ïa u, ko Kynrad, phi kham tip ma phi keiñ ban ïa nga. Hangta u la ïathuh ha nga, kine ki long kita kiba la shah shitom ha ka por ka jingtynjuh kaba khraw, bad ki la sait ïa la ki jaiñkup, bad ki la pynlieh ïa ki ha ka snam jong u Khun langbrot. Dei kane kaba la wan ïalam ïa ki ha khmat ka khet U Blei, bad sngi bad miet ki shakri ïa u ha ka templ jong u. Uta uba shong halor ka khet un ai jaka rieh ïa ki. Lano lano ruh kin ym thngan ne sliang shuh, lymne ka sngi lymne ka jingshit kan shoh shuh ïa ki. Namar u Khun langbrot uba halor ka khet un sa sharai ïa ki, un sa ïalam ïa ki sha ki umpohliew ba ai jingim. Bad U Blei un sa ñiad noh ïa ki ummat baroh na ki khmat jong ki. Ka ktien U Blei. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Ki langbrot jong nga ki sa shkor ïa ka ktien jong nga. Nga ithuh ïa ki, ki pat ki ithuh ïa nga. Alleluia, alleluia, alleluia. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Ka jingpule na ka Gospel bakhuid katkum u Ïoannis. Ka burom ha me ko Trai. U Jisu u la ong, ki langbrot jong nga ki sa shkor ïa ka ktien jong nga. Nga ïathuh ïa ki bad ki bud ïa nga. Nga ai ha ki ka jingim bymjukut bad kin ym ïap. Un ym don uba lah ban khyndet ïa ki na nga. Kaba U Kpa jong nga u la ai ha nga, ka kham khraw ban ïa baroh. Bad ym don uba lah ban knieh noh ïa ki na U Kpa. U Kpa bad ma nga ngi long kawei. Ka Gospel jong U Trai. Ka jingïaroh ïa me ko Khrist. Ko hynmen ko para ba ïeit ha U Trai Jisu Khrist. Ngi don ha ka sngi U Trai Paska ba saw. Bad mynta ka sngi ngi dang puson shaphang U Jisu Khrist u nongap langbrot babha. Bad ha kajuh ka por mynta ka sngi ngi duwai kyrpang na ka bynta ka jingkhot. Ngi duwai kyrpang ruh na ka bynta baroh ki khun shynrang bad ki khun kynthei kiba sa shkor ïa ka jingkhot kham kyrpang jong U Blei ban long ki riewniam, ban long ki lyngdoh. Namar ngi baroh ngi long ki langbrot ba dei ban sa shkor ïa ka sur jong U Blei. Ïa ka thong jong ka jingim jong ngi ka long ban ïaid ryngkat bad U Trai, ban shahshkor ïa u, ban kohnguh ïa u, bad ban pynurlong ïa ka saiñdur ka jong U Blei ha ka jingim ka jong ngi. Te ngi dei ban duwai ruh na ka bynta baroh ki khun jong ngi kiba don ha ka jingïaleh ban long ki lyngdoh bad ki riewniam kiba dang pynkhreh. Bad ngi dei ban kyrshan ïa kine ki langbrot kiba kloi ban kohnguh bad ïaid ryngkat bad U Trai. Ngi ïohsngew ko hynmen ko para na ki jingpule mynta ka sngi, ka jingkhot jong U Blei ïa ngi baroh ba ngin nang ïaid ryngkat bad u, bad ngin pynbriang ïa ka khubor babha lyngba ka jingim jong ngi. Lada don mano mano ba khanglad ïa ngi na kata, ka khubor kan sa briang sa kawei pat ka jaka. Ha ka Kam jong ki Apostol ngi ïohsngew ba u Paulus bad u Barnabas ki don hapdeng ki jingeh namar ki Jiw ki khanglad ïa ki ban ïalap ïa ka khubor. Ym dei tang ki khanglad, hynrei ki bishni bad ki pynkhih ïa ki briew pyrshah ïa ki. Haba don ka jingpynkhih pyrshah ïa ka khubor babha, ki la leit ïalap sha kiwei pat ki briew. Bad na ka shyntur jong u Paulus ngi ïohsngew, lada phi khang ïa ka jingim bymjukut, phin sa duh ïa ka jingaiei bad ka jingkyrkhu kaba U Blei u la buh na ka bynta jong phi, bad ki Jentil kin ïoh pdiang ïa kane ka jingaiei. Ko hynmen ko para, ka gospel mynta ka sngi ka pynsawa ïa kane ka sur na ka bynta jong ngi. U Jisu u ong, phi long ki langbrot jong nga, bad ki langbrot ki shahshkor ïa u nongap langbrot. Bad ym don mano mano ba knieh noh ïa kane ka jingim bymjukut na ki. Ki langbrot kiba kloi ban ïaid ryngkat bad U Trai kin ïoh jingim bymjukut. Ma nga bad ma phi ngi long kita ki langbrot jong U Blei. Ki langbrot kiba kohnguh. Ki langbrot kiba shahshkor. Ki langbrot kiba treilang bad ka khubor jong ka gospel. Kaei kaban sa jia lada ngim treh ban long ki langbrot jong U Blei? Lada ngim dei ki langbrot jong U Jisu, ngin sa long ki langbrot jong u bymman. Ngin sa poi sha ki kti jong ki suri, ki mrad khlaw, ïa u ksuid uba ap tap ban pynjot ïa ngi. Ngi tip U Jisu u la ong, u nongtuh u wan ban pynjot, bad ban pynïap, bad ban tuh. Lada ngim ïaid ryngkat bad U Jisu, kane ka dei ka jingma kaba ap ïa ngi. Uno uno u briew, kano kano ka briew ba kyntait ïa ka jingkhot jong U Blei ban ïaid ryngkat bad U Blei, ban shahshkor ïa u, kin poi sha ka kti jong ki nongtuh. Ba kim sumar ïa ngi pynban, kim sumar ïa ka jingim jong ngi, kim pynheh ïa ka jingim jong ngi pynban, ki pynduk kut ïa ka jingim jong ngi, ki pynïap ïa ngi. Kane ka long ka jingma kaba U Jisu u kdew ha ngi. Bad ngi lah ban ring jingmut ruh ïa ka jingpule na ka kitab Jingpynpaw mynta ka sngi. Kane ka long ka jingïohi paw jong u Ïoannis Bakhuid katba u don ha ka dewlynnong Patmos. Bad u la ïohi aïu? U la ïohi ba bun ngut ki briew ba la sait ha ka snam jong U Khrist. Kiba la sait ha ka snam jong U Khrist ki la phong ïa ka jaiñli. Ka snam ka long kaba saw, ka rong saw. Haba sait ha ka snam jong U Jisu ka long kaba saw, ka jaiñ jong ngi ka sdang ban phyrnai pynban. Haba U Jisu u pynsait ïa ngi ha ka snam, U Jisu u long u nongap langbrot, bad u pynsait ïa ngi ki langbrot ha ka snam jong u, kaei kaban sa jia? Ngin ïoh ïa ka dohnud kaba khuid, ngin ïoh ka mynsiem kaba khuid ban poi sha bneng, ban ïoh ka burom ha khmat U Trai. U Ïoannis Bakhuid u la thoh ïa kane ka kitab ha khmat ki bun ki jingïaleh, haba ki Khristan ki ïakynduh ha ka por jong u. Namar ha ka por jong u Ïoannis Bakhuid bad ki apostol, ka ri, ka hima Rom ka long kaba khlaiñ bor. Bad u syiem jong ka hima Rom u la hukum, u la pynmih ïa ka hukum ba baroh ki briew ki dei ban burom ïa ka hima Rom, bad ki dei ban burom bad mane ïa u syiem jong ka. Ïa kito ki bym treh ban burom ïa ka hima Rom bad u syiem jong ka, ki hap ban ïap noh. Bad ki Khristan ki la ïakynduh ïa ka jingeh kaba shyrkhei haba la mih kata ka hukum. Bad bun na pdeng jong ki ki la ïehnoh ïa ka jingeh namar ban pynim ïa lade na ka jingïap. Hynrei bun ki Khristan kiba ïeit ïa u Jisu, kiba long shisha ki langbrot jong u nongap langbrot ba long u Jisu, kim treh ban dem mane ha khmat u syiem bad ka statue, ka dur jong u syiem bad ka hima jong ka Rom, bad ki la jied ban ïap pynban, ban ïap martyr pynban na ka bynta u Khrist. Bad mynta haba u Ïoannis u la ïohi ïa kane ka jingïohi paw ha bneng, kane ka long ka dak ka shin bad ka bainong kaba ki briew, ki khun jong U Blei kin ïoh pdiang. Lada ki ïaid bad u Jisu, lada ki kohnguh ïa u Jisu, lada ki long ki langbrot ba shisha, kaei kaba ap ïa ki? Ka pansngiat, ka jingpynpong pansngiat ha bneng ka ap ïa man la ki Khristan kiba kohnguh ïa ka sur jong U Blei. Kane ka long ka jingim bymjukut kaba u Jisu la ong, ïa ki langbrot kiba kohnguh ïa nga kin ïoh ïa ka jingim bymjukut. Ym don mano mano ba lah ban ïaknieh noh ïa kane na ki. Namar balei? Ka bor ka iktiar ka shong bad U Blei U Kpa, bad u Jisu u ong, ma nga bad U Kpa ngi long kajuh. Ngi don kajuh ka bor. Lada u Jisu u ong ei ei, kane ka long ka jingmut jong U Blei U Kpa. Kane ka long ka jingthrang jong U Blei U Kpa. Bad kane ka long ka jingthmu jong U Blei U Kpa. Bad ka jingthmu jong U Blei U Kpa ka long ba ngi ki langbrot ngim dei ban jot khlem u nongap langbrot. Bad ngi dei ban ïaid ryngkat bad u nongap langbrot, lym kumta ki suri kiba bun jait kin sa wan ban pynjot ïa ngi. Ki mrad khlaw ki ap tap ban bam duh ïa ki langbrot. Te ha khmat bun jait ki jingïaleh, kaei kaba lah ban ïada ïa ngi? Ka snam jong u nongap langbrot. Namar hangne ka don jingmut kaba ïar kaba jylliew, namar ha ka por hyndai hyndai, wat haduh mynta ruh, lehse mynta la kham roi ïa ka pyrthei, ha ka por hyndai hyndai ki dap da ki khlaw suda, bad ki nongap langbrot ki hap ban ïalam ïa ki langbrot sha ki jaka ba don ki phlang ba jyrngam bad ka um ba shngiam, bad ki dei ban ïada ïa ki langbrot na ki mrad khlaw, suri bad ki khlaw. Bad haba wan ban ïaleh pyrshah ïa ki langbrot, u nongap langbrot u ïeng ha khmat duh ban ïada ïa ki langbrot baroh. Ki suri, ki mrad khlaw ki lah ban bam ïa ki langbrot, lait noh ïa ka jingïap jong u nongap langbrot. U nongap langbrot u ïap nyngkong ha kata ka jingïaleh ban ïada ïa ki langbrot. Te u suri bad ki mrad khlaw ki lah ban attack, ki lah ban pynjot ïa ki langbrot da kaba bit ïa ka snam jong ki nongap langbrot. Nongap langbrot un plie ïa ka snam na ka bynta ki langbrot, tad haduh ba un kyllon ïap. Lada don jingim ha u, um shah ïa ki langbrot ban ïap duh. Mynta u Jisu u long uta u nongap langbrot, uba ïeng ha khmat duh na ka bynta jong ngi, uba ïaleh ïa kane ka thma bha pyrshah ïa u bymman, bad u la plie ïa ka snam. U la plie ïa ka snam, bad u la pynsait khuid ïa ngi da ka snam, bad mynta ngi baroh ngi don ka jingïada, namar ngi long ki langbrot ba tlot. Ki langbrot marwei kim lah ban ïaleh ïa kane ka jingïaleh pyrshah ïa ki jingsniew jong ka pyrthei. Lait noh ïa ka bor jong ka snam jong u Khrist, Lait noh ïa ka thma ba u Jisu u ïaleh na ka bynta jong ngi, kata ka thma ka long ka thma kaba u la ïaleh ha u lum Kalbari. Ko hynmen ko para, haba u Ïoannis Bakhuid u la ïohi ïa kane, u la ïohi bun ki langbrot ki shong ha bneng ba la pynsait ha ka snam jong u Khrist, u lam u nongap langbrot, bad ki la phong ïa ka jaiñlih. Bad ngi baroh ngi don kane ka lad. Ngim dei ban pyndulad ïa kane ka jingtyrwa jong U Blei ïa ngi. Lada ngim shahshkor, ki suri kin pynïap ïa ngi. Lada ki suri ki pynïap ïa ngi namar ka jingtam sneng jong ngi, ngin ym ïoh jingim bymjukut. Ka bynta kaba ngi dei ban sngewthuh, lada ngi im ha ka pyrthei ngin ïap, lada ngi im bad u Jisu ngin ïap, hynrei ïa ka jingïap sha ka jingim bymjukut. Ïa ka jingïap ha ka pyrthei khlem u Jisu ka long ka jingïap sha ka jingpynrem bymjukut. To ngi dei ban jied. Ngim dei ban shah ïano ïano ban ïaknieh noh ïa kane ka kyrdan kaba u Jisu u la buh na ka bynta jong ngi. To ngin long ki khun kiba kohnguh ïa U Blei, ïaid ryngkat bad U Blei, ba bit da ka snam jong u Khrist, ban duh phong ïa ka jaiñlih ha bneng, ban don lang bad U Trai. Kane ka dei ka jingkhot jong u Jisu na ka bynta jong ngi iwei pa iwei ha kane ka Ïukharist bakhuid. To ngin duwai na ka bynta bun ki nongap langbrot na ka bynta ka balang. Ngi duwai na ka bynta ki khun jong ngi kiba don hapdeng ka jingpynkhreh ban long ki lyngdoh, ban long ki riewniam. Kin long ki nongap langbrot na ka bynta jong ngi. Ai ba kin nang ïoh ïa ka mynsiem ban ïaineh haduh ba kut ka jingim jong ki ban long ki nongap langbrot babha. Jisu ba ïeit, ngi sngewnguh ïa me na ka bynta ka jingkhot ka jong me. Ngi baroh ngi long ki nongap langbrot. Ngi ki kmie ki kpa, ngi ki khun ki kti, ka balang baroh kawei. Ha kane ka sngi ngi duwai ruh na ka bynta baroh ki longkmie. Katba ka pyrthei ka kynmaw ïa ki longkmie, ai ba kin nang ïoh jingai ka jingkyrkhu halor jong ki, ba kin ïada ïa ki khun jong ki kum ki nongap langbrot babha, ban ïalam lynti ïa ki, ban pynïasngew ïa ki ïa ka sur ba sawa jong me ha ka jingim jong ki. Ngin ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist. To ngin phla ïa ka jingngeit ka jong ngi ba ngin long ki langbrot ba shahshkor bad kohnguh ïa U Trai barabor. 361. Nga ngeit U Blei uba don bor, Nongthaw ka bneng bad ka khyndew. Nga ngeit U Khun marwei jong u, U Trai jong ngi U Jisu Khrist. La pun ïa u da u Mynsiem, la kynrad Mari jingsohti, la shah beiñ sha sahnarphna, bad la shah ïap namar jong ngi. Ha sngi ba la ïuh la mihpat, hadien kata u kiew sha bneng, u shong ha ka khmat U Kpa, un wan bad ban bishar ïa ngi. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha jingmap pop, ha jingmihpat, bad ha ngin ïa duwai ïa U Blei U Kpa jong ngi, uba la pynkham dih ïa ka jingsumar sukher U Khun jong u, U Nongsharai babha ïa ki briew baroh. Na ka bynta u Kpa Bakhuid jong ngi, u Bishop jong ngi, ki lyngdoh bad ki katekis, ba kin dup sngewthuh bha ïa ka jingshaniah lut jong U Jisu, haba u la buh ïa ka kynhun langbrot jong u hapoh ka jingsumar jong ki, bad haba ki sngewthuh ïa kata, kin ym tieng ïa kano kano ka jingshitom ban sumar hok ïa ki. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Na ka bynta kane ka ïing ka sem Khristan jong ngi, ba U Khrist un dup khot bun na ki khun jong ngi ban bud ïa u, bad ban ai ka jingpynshai ïa ngi kumno ban pynkhreh ïa ki na ka bynta ka kam jong ki. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Na ka bynta iwei pa iwei na ngi ba ngin long barabor ka jingïarap ïa ki, ym ka jingsyier ïa ki lyngdoh jong ngi lano lano. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Na ka bynta ki lyngdoh jong ngi baroh, ba kin dup ïaineh skhem lynter ha syndah U Khrist, da kaba sngewsuk ban ïeng skhem ha ka jingkhot jong ki. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Na ka bynta ki briew baroh ba kin dup shahshkor ïa ka sur jong U Khrist, uba khot ïa ki lyngba ki nongrah khubor jong u, ba kin dup kohnguh ïa ki nongsharai jong ki, bad kumta ban ïoh jingpynim. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ko Pa, ngi ainguh ïa me ba me la ai ïa la U Khun ha ngi kum u nongsharai babha tam. To khot sha ka kam shakri kum ki lyngdoh ïa ki khun jong ngi. To ïarap ba kin ïaineh ha ka jingkhot jong me, ba ki briew ba la ïoh jingpynim kin dup lah ban long ka jingkmen jong ki junom. Ngi kyrpad ïa kane da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. 385. 385. Biang Trai, ngin rah kine ki jingtyrwa jong ngi. Ki soh babha jong ka jingtrei shitom jong ngi. Me ba kyrkhu ïa ka umsyep ba ngi la teh. Peit, ngin rah kine hangne, ngi wan tyrwa. Biang Trai, ngin rah kine ki jingtyrwa jong ngi. Ki um khap siar, u man rupa pynmih. Namar ka pap ka sang ba ban ha ïing ha sem. Kaba riewstok riewswa ïa ngi man la ka sngi. Biang Trai, ngin rah kine ki jingtyrwa jong ngi. Baroh katba ngi don ha me ngi ai sngewbha. Ka spah ka phew, ka nang ka tip, ka bud ka bor. Na ka bynta ka jingpynïar ïa ka hima. To ïa duwai ko hynmen ko para ba ka jingkñia jong nga bad jong phi kan long kaba pdiang hun ha U Blei U Kpa badonbor baroh. To Trai, pdiang jingkñia na ka kti jong phi, na ka bynta ka jingïaroh ka bor ka jingkyrkhu, ka jingkyrkhu Ko Blei bad ko Kpa jong ngi, to pdiang hun ïa ki jingai jong ka ïing ka sem jong me. Ïarap ïa ngi ban pdiang hok ïa ka jingbam kaba U Khun jong me u la pynkhreh na ka bynta jong ngi ha kane ka jingleh niam. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. To kyntiew ïa la ki dohnud. Ngi kyntiew ïa ki sha U Trai. To ngin ainguh ïa U Trai U Blei jong ngi. Ka shong hok bad ka dei. Da shisha, ka long kaba shong hok bad kaba dei, ka dei ti jong ngi bad ka jingpynim ïa ngi ha ki por baroh ban ïaroh ïa me ko Kynrad. Hynrei khamtam ha kane ka por ban ïaroh shuh shuh ïa me haba ïa U Khrist U Khun Langbrot Paska jong ngi la knieh. Da kaba u knieh ïa la ka jong ka met, u la pynpura ïa ka jingknieh barim ha ka jingshisha jong ka diengphna. Bad da kaba tyrwa ïalade ha me na ka bynta ka jingpynim ïa ngi, u la pyni ba u long u lyngdoh, ka duwan bad khun langbrot jong ka jingknieh. Namar kata, haba la dap miah da ka jingkmen Paska, man la ka ri, man la ka jaitbynriew ka risa da ka jingkmen, bad wat ki bor bneng ryngkat bad ki kynhun angel ki rwai lang ïa ka jingrwai ba khlem kut jong ka burom jong me, katba ki ïa pynbna. Bakhuid, bakhuid U Trai, bakhuid U Blei ki paid, bneng bad pyrthei ki dap da ka burom jong me. Rwai Hosana sha throne, rwai Hosana khlem kut, rwai Hosana ïa U Blei junom. Ïaroh ïa uta uba wan ha ka kyrteng U Trai, bneng bad pyrthei ki dap da ka burom jong me. Rwai Hosana sha throne, rwai Hosana khlem kut, rwai Hosana ïa U Blei junom. Ko hynmen ko para, ngin nang duwai shitrhem mynta na ka bynta ïalade, na ka bynta baroh ki lyngdoh, na ka bynta ki riewniam, na ka bynta baroh ki khun jong ngi kiba don hapdeng ki jingpynkhreh ban long riewniam, ban long ki lyngdoh. Ba U Mynsiem Bakhuid un wan hiar halor jong ngi, ba ka balang kan roi ha ka jingngeit bad ka jingshakri ïa U Blei. Ngi duwai ruh na ka bynta baroh ki longkmie, katba ka pyrthei baroh ka kynmaw ïa ka longkmie, ba U Trai un nang kyrkhu kyrdoh ïa ki, ba kin long shisha ki nongap langbrot ha kaba ïada ïa ki khun jong ki ha ka jingkhuid. Ngi duwai na ka bynta ki longkpa ruh, bad baroh ki longïing longsem ki nang ïoh jingkyrkhu, ba ngi long ki khun ba dap da ka bor jong U Mynsiem Bakhuid. Da shisha, me long u bakhuid ko Trai, ka tymmei jong ka jingkhuid baroh. Namar kata ngi kyrpad ïa me, to pynkhuid pynkyntang ïa kine ki jingtyrwa jong ngi, da kaba phah ïa U Mynsiem jong me kum ka umjai halor jong ki, ba kin dup ki la long ïa ngi ka met bad ka snam jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Ha ka por ba la die noh ïa u, bad da la ka mon sngewbha, u la pdiang ïa ka jingshah shitom. U la shim ïa u kpu, bad da kaba ainguh ïa me, u la kdiah ïa u, bad u la ai ha la ki synran, u ong: To shim bad to bam na kane phi baroh, namar kane ka long ka met jong nga, ïa kaba yn aiti na ka bynta jong phi. Ha kajuh ka rukom ynda la ïa bam, u la shim ïa ka kuri, bad da kaba ainguh biang ïa me, u la ai ïa ka ha la ki synran, u ong: To shim bad to die na kane phi baroh, namar kane ka long ka kuri jong ka snam jong nga, jong ka jutang bathymmai bad bymjukut, ïa kaba yn pynmih na ka bynta jong phi bad na ka bynta kiba bun, ïa kaban map ïa ki pop. To leh ïa kane ban kynmaw ïa nga. Ko snam ba kordor jong U Khrist, to pynkhuid ïa ngi, to pynkhuid pynkhiah ïa ngi, to ïada ïa ngi na u bymman, na ki khlam. Ka jingmaïa jong ka jingngeit. Ngi pynbna ïa jingïap jong me ko Trai, bad ngi pynbna ïa ka jingmihpat jong me. Haduh ba men da wan, haduh ba men da wan. Namar kata, ngi kiba pynmynta ïa ka jingïap bad ka jingmihpat jong u, ngi tyrwa ha me ko Trai ïa u kpu jong ka jingim bad ïa ka kuri jong ka jingpynim. Ngi da ainguh dem namar me la ñiew ïa ngi kiba bit ban ïaid ha khmat jong me bad ban shakri ïa me. Da kaba sngewrit ngi kyrpad ïa me ba ngi kiba ïoh bynta ha ka met bad ka snam U Khrist ngin long kiba la pynïatylli kawei da U Mynsiem Bakhuid. To kynmaw ko Trai ïa ka balang jong me kaba la phriang ha satlak ka pyrthei, bad to pynjanai ïa ka ha ka jingïeit ryngkat bad u Francis u Pape bakhuid jong ngi, Father Anselm Administrator jong ka Diocese, bad baroh ki lyngdoh bad ki riewniam. To kynmaw lem ruh ïa ki hynmen ki para, shynrang bad kynthei, kiba la ïohthiah da kaba kyrmen ïa ka jingmihpat, bad ïa baroh kiba la khlad noh ha ka jingisynei jong me, to pdiang ïa ki sha ka jingshai ka khmat jong me. To isynei ïa ngi baroh, ngi kyrpad ïa me, khnang ba ryngkat bad ka Maria Theisotti bakhuid, ka Kmie jong U Blei, u Joseph bakhuid u kurim jong ka, ki apostol bakhuid, u Francis de Sales bakhuid, bad baroh ki riewkhuid kiba la pynsngewbha ïa me pateng la pateng, ngin dup long kiba bit ban ïoh bynta lem ha ka jingim bymjukut, bad ba ngin ïaroh bad pyndon burom ïa me da u Khun jong me, u Jisu Khrist. Da u, lem bad u, bad ha u, kan long ha me U Blei U Kpa badonbor, ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, baroh ka burom bad ka jingïaroh junom la junom. Amen. Ko hynmen ko para, to ngin duwai na ka bynta ka jingaiei halor jong ngi, ba ngin long ki khun kiba lait na ki jingma jong kane ka juk, jong kane ka pyrthei, ba ngin long barabor ki khun kiba ïaid ryngkat bad u Jisu, u nongap langbrot babha jong ngi. Ko Pa jong ngi uba ha bneng, ka long kaba khuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, ka long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi, bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi, bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. To pyllait ïa ngi, ngi kyrpad ko Trai, na ki jingsniew baroh. Ha ka jingsbun jong me, to ai jingsuk jingsaiñ ha ki sngi jong ngi, khnang ba da ka jingïarap ka jingisynei jong me, ngin lait barabor na ka pop, bad ngin ïoh jingïada na ki jingjynjar baroh, katba ngi dang ap khmih lynti ïa ka jingkyrmen bakhuid bad ka jingwan pat jong u Nongpynim jong ngi, u Jisu Khrist. Namar ka jong me ka long ka hima, ka jong me ka bor, ka burom, junom la junom. Ko Trai Jisu Khrist, me uba la ong ha ki apostol jong me, ka jingsuk nga ai ha phi, ka jingsuk jong nga nga ai ha phi. Wat peit ïa ki pop jong ngi, hynrei ïa ka jingngeit jong ka balang jong me, bad ha ka jingsbun jong me, to ai ha ka ïa ka jingsuk bad ka jingïatylli kawei katkum ka mon jong me. Ma me uba im bad uba synshar junom la junom. Amen. Ka jingsuk U Trai kan don barabor ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. Dap da ka jingïeit U Trai, to ngin ïa ainguh markylliang. Ha kmie u khun langbrot jong U Blei, ha kmie u nongap langbrot babha, uba kit noh ïa ka pop jong ka pyrthei. Shu kito kiba la khot sha ka jingkhawai jong u khun langbrot. Ko Kynrad, nga ym shym hok ban rung hapoh ka ïing jong nga, hynrei shong tang ka ktien, ka mynsiem jong nga kan sa phiah hi. Ka met bad ka snam jong U Khrist kin ri ïa nga sha ka jingim bymjukut. Ko Trai Jisu, ko nongap langbrot babha, ma ngi ki khun jong me, ngi ki langbrot jong me, ngi wan wad ïa me, ngi kwah ban ïaid ryngkat bad me, ngi kwah ban shahshkor ïa me, ngi kwah ban kohnguh ïa me. Pynsait khuid ïa ngi da ka snam ba kordor jong me. Pynkhuid ïa ngi ko Trai. Pynkoit pynkhiah ïa ngi. Katba ngi la ïoh pdiang ïa me ha kane ka Ïukharist bakhuid, ai bor shuh shuh ïa ngi. Ai bor ha ka met ka phad jong ngi. Ai bor ha ka mynsiem jong ngi. Ai bor ha ka jingmut jingpyrkhat jong ngi. Ai bor ïa kiba pat kiba shitom hapdeng jong ngi. Kyrkhu kyrdoh ïa baroh ki longkmie katba ki rakhe ïa ka sngi burom jong ki mynta ka sngi. Kyrkhu ïa ki na ka bynta ka jingtrei shitom jong ki. Kyrkhu ïa ki khun jong ki. Kyrkhu ïa ki ïing ki sem jong ki. Kyrkhu ïa ki longkpa ba baroh ki long ki nongap langbrot jong ki ïing ki sem. Ba sumar ïa ki langbrot ki long ki khun jong ki. Ai ba ki nang ïoh mynsiem ban ïada ban sumar ban pyntylli lynti ïa ki khun jong ki. Da kaba pynïohsngew ïa ka sur jong me ïa ki. Kyrkhu kyrdoh ïa ki khynnah shynrang bad kynthei kiba don ha ki seminary, ha ki convent, ha ki jingpynkhreh. Ai ba ki nang ïoh mynsiem shuh shuh ban ïaineh. Kyrkhu kyrdoh ïa ki lyngdoh jong ngi. Kyrkhu kyrdoh ïa ki riewniam jong ngi. Ai ba kin long shisha ki nongap langbrot babha na ka bynta ki langbrot baroh jong ka balang. Kyrkhu kyrdoh ko Jisu. Pynkoit ïa ngi ko Jisu. Ïada ïa ngi ko Jisu. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, Jisu, ai bor ïa ngi Jisu, ai bor ïa ngi Jisu. Pynshlei ïa ngi ko Jisu. Pynkoit pynkhiah ïa kine ki khun baroh kiba duwai ha khmat jong me. Haleluia, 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 haleluia. Ai bor ïa ngi Jisu, ai bor ïa ngi Jisu. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Jisu, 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 Jisu. Jisu ngi ïeit ïa me, Jisu ngi mane ïa me, Jisu ngi aiti ha me. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Jisu, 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 Jisu. To ngin ïa duwai. Ko Pa, sumar barabor ïa kane ka kynhun langbrot ba la siewspah da ka snam U Khrist, bad to ïalam ïa ngi sha ka ri ba la kular. Da u juh U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Nguh ïa ka kali jong phi, kyrpad ïa ka jingkyrkhu na U Trai. To U Blei uba da ka jingmihpat jong U Khun ba marwei jong u, u la mon ban ai ha phi ïa ka jingaiei jong ka jingsiewspah bad ka jingtyngkhun, un ai ha phi ïa ka jingkmen da ka jingkyrkhu jong u. Amen. To uta uba lyngba ka kam jingsiewspah jong u, phi la ïoh pdiang ïa ka jingaiei jong ka jinglaitluid bymjukut, un pynlong ïa phi ki nongïoh pateng ïa ka nongpateng bymjukut. Amen. Bad ma phi kiba la mihpat lypa bad U Khrist ha ka baptisma lyngba ka jingngeit, bad da kaba im hok im sot ha kane ka pyrthei, pynlong kawei bad u ha ka hima bneng. Amen. Bad ka jingkyrkhu jong U Blei ba don bor baroh, U Kpa, bad U Khun, bad U Mynsiem Bakhuid kan hiar ha phi bad kan sah bad phi junom. Amen. Ïaleh suk ban pynbna ïa ka khubor babha jong U Trai da ka jingim ka jong phi. Haleluya, haleluya. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Haleluya, haleluya. Number 96. 96. Ha ka step sngewkmen ka taïew, ka Maria sha jingtep ka ryngkew. Ïa U Trai ban kylla jingïohi, u maw kan mano kein ban pynhih. Alleluia, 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 alleluia. Ka jingtep ka la lap ha suda, shu Petrus ka mareh ban pynbna. Sha jingtep ki synran ki mareh, ki leh sngewbha da Mynsiem Bakhuid. Alleluia, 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 alleluia. Yn ïaroh ïa Jisu Khrist.